Kane ka dei ka meeting kaba saw kaba nga ïoh ban pyndep ha kane ka sngi kaba mynta nga dang sah sa kawei. Bad san tylli ki meeting ngi hap ban beh ha ka shi sngi ban leit ban pynshai ïa ki paidbah. Ka don ka jingangnud ka jong ki paidbah tang ban ïohsngew ïa ka jingpynshai. Te nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ka jingim ka jong nga khamtam, bad uba la kyrkhu ruh ïa ngi kum ka party. Kumba long hapoh Delhi, haba la seng ïa ka Aam Aadmi Party ki la leit sha u paidbah ha ryngkat kita ki jingkular. Bad haba ki la pyrshang ban leh ban pyndep ïa kita ki jingkular, u paidbah jong ka Delhi u la ailad. Mynta la lai term ka Aam Aadmi Party ka la synshar bad mynta ki la khun ïa ka term kaba saw. Bad da lade nga la sakhi ryngkat bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haba la khot sngewbha ïa ngi da ka sorkar Delhi ba ngan leit ban jngoh ïa kita ki skul bad kita ki mohalla clinic, ki jingsumar kiba ki ai ki paidbah nongshong shnong. Nga ong dei hok kein ba ki paidbah Delhi kin ai ka jingkyrshan ïa ka Aam Aadmi Party, kin bret ïa ka BJP kaba synshar ïa ka ri India, kin bret ïa ka Congress ban ailad namar ki la mad ïa kita ki jingshakri kiba pynmyntoi ïa u paidbah, khamtam ïa uba duk uba kyrduh. Ko ki paidbah ba ïeit, kata ka long ka thong ka jong ngi. Bad kumba ngi la kren, haba ngi seng ïa ka Voice of the People Party, ngim seng tang ba ngin ïakhun election. Hynrei ngi seng ban ai ruh ïa ka jinghikai ïa ki paidbah ba kin sngewthuh. Ngi kwah ban pynphai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah sha kata ka thymmei tynrai jong ka synshar ka khas ka khadar, katkum ka tynrai Blei, katkum ka nongrim Blei. Na kata ka daw ngim lehraiñ ban ong ba ngi seng nongrim ïa kane ka party da kaba ngi wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka synshar ka khadar. Kane ka synshar khadar kam dei kaba shu jar ryngkat, em. Ha man la ki ri jong ka pyrthei, ha man la ki jaitbynriew jong ka pyrthei, ka don ka synshar khadar. Namar kane ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh Langtor, phim lah ban leit da u paidbah sha ki tnat treikam jong ka sorkar. Phim lah ban leit da u paidbah sha PHE ban leit pan um. Phim lah ban leit da u paidbah shnong sha PWD ban leit pan surok. Phim lah da u paidbah shnong ban leit sha MECL ban pan bording electric. Phim lah ban leit da u paidbah shnong shapoh police department ban pan ki lad jingïada. Na kata daw phi leh kumno, phi lum ïa ka dorbar. La saiñdur ba kan don ka dorbar ha ki shnong, ba ka dorbar ka ïathir ka ïatai kumno ngin leh, la jied kein ïa ka bor shnong, ïa ki nongïalam hapoh ka shnong, u sordar shnong, u secretary shnong, ki nongkitkam. Kine ki leit na ka bynta u paidbah jong ka shnong Langtor sha ki tnat treikam sorkar bapher bapher. Ha ryngkat ka shithi ka jingthoh bad ka mohor kaba la pynkup por da ka dorbar shnong. Kata ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Khnang ba u paidbah un ym donkam ban leit, bad u paidbah um don por hi u ban leit na ka por sha ka por. Hynrei la pynkup por ïa ka komiti shnong ba kan leit na ka bynta u nongshong shnong. Bad haba ka sorkar ka wan ruh hapoh ka shnong Langtor, kam lah ban shu leit rung ha ki tliw ïing jong ki briew, hap ban ïakynduh sha kata ka bor jong ka shnong ba la saiñdur da ka dorbar shnong jong ka shnong Langtor. Na ka bynta kiei kiei ki jingdonkam kiba ka sorkar ka donkam ban ïakynduh lane ban leh ha kane ka shnong. Kumjuh u paidbah um lah ban leit da u paidbah shapoh dorbar District Council, sha dorbar Assembly, sha dorbar Parliament. U jied kein ïa kita ki MDC, ki MLA, ki MP ba kin kren ïa ka jingeh ka jong u paidbah, ba kin rah ïa ki mat, ba kin wanrah ïa ki program, ki policy kiba ïadei na ka bynta ka bit ka biang ka jong ki nongshong shnong. Ïa kane la buh beit buh ryntih, ka dei ka saiñdur ka jong U Blei ba kan don ka synshar ka khadar. O ka jaitbynriew Khasi, hashwa ba kan wan ka niam Khristan, mynba ka pyrthei ki ong ka dang lung bad ba kata ka hok ka dang ïeng rasong ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ka don ka jingïadei kaba beit kaba biang hapdeng u Khasi kum ka jaitbynriew bad U Blei. U Khasi u la tip ïa U Blei naduh kata ka por. Ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew kaba mane ïa U Blei uba im. Ka jaitbynriew Khasi kam ju thaw dur blei ban mane. Kam ju thaw blei thaw, ka mane ïa U Blei uba im. Lyngba ka kñia ka khriam bad kata ka rukom jong ki barim ki bajak. O ki paidbah ba ïeit, hangta ruh phin shem ba la saiñdur ïa ka synshar ka khadar ha ryngkat ka tip briew tip Blei. Ka da don ka niam ka rukom, bad haduh mynta ka dang don ka Pomblang Smit, ka Pomblang Ïewduh, kaba pyni ba ka jaitbynriew naduh ki por hynrai kulong kumba ki wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ki wad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ki wad ba ki pyndem ïa lade ha uta U Blei nongbuh nongthaw. Hynrei ngi la ïaid sakma noh, la pynsngewthuh bakla noh ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi klet noh ba kata ka dei ka thymmei tynrai ba U Blei u la saiñdur ba kan don ka synshar ka khadar. Ngi la kynnoh ba ka dei pynban ka kam kaba jakhlia kaba jaboh. Bad ha kaba kum kata ka kam ym lah ban leh bha, ym lah ban. Namar kata ki synjor lut ki shnong ki thaw, ki synjor lut ki ri, ka ri ka jong ngi ha ka synshar ka khadar. Namar ym don shuh ba ngeit bad ba shaniah ba ka synshar ka khadar ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ym don shuh ba ngeit bad ba shaniah ba kata ka synshar ka khadar ka dei kaba kyntang, ka dei ka kam ïap ka kam im. Ngi la trei shitom ban pynphai pat ïa une u paidbah sha ka thymmei ka tynrai kaba U Blei u la buh beit na ka bynta ka synshar ka khadar. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ hapoh District Council. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ hapoh Assembly. Donkam kaba duna eh 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin leit hapoh District Council ban thaw ïa ki aiñ bad ki policy na ka bynta ki nongshong shnong kaba dei katkum ki kyndon treikam jong ka District Council. Kaba duna eh ngi donkam 30 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong hapoh Assembly ban thaw ïa ki aiñ, ki program, ki policy na ka bynta ki nongshong shnong ha ka jylla ka jong ngi. Ym lah ban leit marwei. Namar kata ka daw ki don kiba ong ban ïakhun independent ha kine ki sngi kiba mynta. Haba la kylli ïa ki, balei phi mih noh na ka seng UDP? Balei phi mih noh na ka seng NPP? Balei phim ïaleh na ka seng NPP? Balei phim ïaleh na ka seng UDP? Ki ong kumno? Ka party ka dei tang ka uniform. Ko ki paidbah ba ïeit, ka party kam dei tang ka uniform. Ka dei ka seng kaba don ki nongrim kiba skhem. Kaba don ki thong kaba shai, kaba don ki nongïalam kiba ïeit jngai, kaba don ki jingkitkhlieh kiba shemphang. Namar ngi donkam ïa kata ka seng ba kan lum kan lang ïa kita ki 31, ki 32 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka thong, ba ngin leit hapoh Assembly ban thaw ïa ki aiñ na ka bynta u paidbah u nongshong shnong. Ngi don 16 ngut, 17 ngut, 18 ngut, ngi donkam 20 ngut ban leit hapoh District Council ban trei ha kajuh ka nongrim, kajuh ka thong, kajuh ka jingmut ka jingpyrkhat lyngba kata ka seng kaba ngi la thaw. Ka long ka longïing kaba la seng nongrim ha ki nongrim kiba skhem, kaba don ki kmie ki kpa kiba stad, kiba shemphang, kiba ïeit jngai. Kin ïalam ïa kita ki khun ha ki kyndon kiba pyrkhing ba ngin wanrah ïa ka burom sa shisien pat na ka bynta ka ïing ka sem bad na ka bynta ka shnong ka thaw. Namar kata ka daw ka long ka bym don nongrim ban ong ba ka party ka dei tang kum ka uniform. Bad haba nga peit ïa kito kiba ong kumta, nga kynmaw ïa u Myrsiang Shahdaiñ Tdong. Nga tharai ngi la pule ïa u Myrsiang Shahdaiñ Tdong. Jia ïa u Myrsiang, uba la tuh syiar la man la ki thliew ïing, la bitar nongshong shnong, u la ap tem ap kdong, u la ïoh ban kem ïa une u Myrsiang, u ïa mait ïa kdong jong une u Myrsiang. Ynda la mait te u Myrsiang la jah jlang, khlem mih pyrthei shuh. Katba uta u tdong um pat jem. Ynda la jem uta u tdong, une u Myrsiang i la mih pyrthei biang. Bad ynda ki para Myrsiang ki la ïohi, ki la ong, "O koh Siang, shano phi jah baroh shi katta, ngim ju ïohi shuh ïa phi. O balei kumne une u tdong jong phi?" Une u Myrsiang im ïathuh hok re ba la shah daiñ namar ki kam tuh syiar. I ong, "Em, lah kumne kein kham kylluid met. Lah kumne kham kylluid met." Kajuh kein kine kiba ïakhun independent mynta kim ïathuh hok ïa u paidbah. Balei kim treh shuh ban ïaleh na ka NPP bad na ka UDP haba ki don ki tlun ha ki kam kiba bun haduh mynta? Kim ong te ym long shuh phi ban ïaleh na ka NPP mynta te. O, ym shngaiñ phi. Ym shngaiñ phi ban ïaleh na ka UDP. Kham shngaiñ ban ïaleh independent. Namar kata ka daw ngi hap long ki paidbah kiba stad. Kum ka party ngi hikai ïa ki paidbah, ngi pynsngewthuh ïa ki paidbah. Bad ngi da pynsngewthuh ïa ki ba kim dei ban leh sting. Kane ka dei ka kam ïap ka kam im. Kane ka dei ka kam kaba kyntang. Namar kata ka daw lada ngi leit thep vote tang namar ba ngi salia ïoh don ba kheiñ ïap ïa ngi, kata ka jingleit thep vote ka bym don jingmut. Lada ngi leit thep vote namar ba ngi la ïoh pisa, kam dei ka jingjied, kata ka dei ka jingshah thied. Lada don ki briew, lane ki, mo, kiba wan thied sniang na kane ka shnong Langtor, ki wad sniang ban wan thied sniang, kiba khaïi sniang, mo, ki wan ban thied sniang na kane ka shnong ka jong phi. Bad ynda phi la dep die kita ki sniang, la phi sngew ïeit katno katno ïa uto u sniang lane ka blang lane ka masi, phim lah re ban ong ïa uto u nongthied, "Ei, wat nym ot doh, mo, ïa u sniang jong." Phi la dep thied. Te ba ki la dep thied ïa kane ka vote kaba dei kaban saiñdur ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti ki jong nga ka jong phi, ngim don hok ei ban dawa na ki. Namar ki la dep ban thied, ki la pynlong markhaïi ïa kane ka kam kyntang. Namar kata kum ka party ngi leit ban hikai ki briew. Kynmaw, kynmaw haba phi jied namar ba phi ïoh pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad haba ngi la shah thied, ngi la jem daw, ngi la jem bynñiew. Bad ngi la hiar ruh na kata ka kyrdan briew sha ka kyrdan mrad. Namar ngi long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. U Blei u thaw ïa ngi, u da thaw kiba kordor tam bad u buh ka kyrdan kaba hapoh khyndiat na U Blei ba ngin synshar ïa ka pyrthei. Ngin pyrshang ba lada shisha ngi leh ïa kaei kaba U Blei u sngewbha, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ka ri ka jong ngi. Ngam don jingartatien. Te ha kane ka por kumta ngin ïa pyrta lang bad ngi ïa ka shap jong U Prah. Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Pyrta kham eh kham jam, ngin ïa rah ruh ïa ki kti ban pyni shisha ba ngi la pyrta naduh ka mynsiem ka jong ngi. Ym dei ba ngi shu pyrta tang ban dep rukom. Sa shisien ngin ïa pyrta. Ha U Prah! Ha U Prah! Ha U Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.